Hadien ke Jingshah Ktah ke farm Sniang juga tenan Animal Husbandry and Veterinary ke Sorgar Jela ke Pig Breeding Farm Nongkasen haka klam African Swine Fever. Nakaliang jung Deputy Commissioner ke Eastern West Khasinews District uba aji karmau plang ula penjari daga Section 144 CRPC haka teka Jakari Sniang kabadon haka Shillong Nongkasen Eastern West Khasinews District haka hukum bala penmi da UDC labatha ekipai ba bakin kiar na kateka jaka bala khangru manwan thiet bat barwan ra ekisniang lani kinu kitiar ki badai na po kateka farm lani sha bar jong kateka jaka risniang UDC ula pha Pyrkhing bhai kateka jaka khnang ba kanom don kanu ke jingpur lani ke jing saphriang jong kateka khlam shakiwe pat ki jaka ki bala ban khtaru eki jaka risniang jong ki briu shimen Shushu ula batha ru ikinong pet bat kinong tre jong kateka jaka bakin Pyrkhing bha kat bala ekalit kawan jogi pat ba khnang ba kinom yo lat panrung hapo kateka jaka khnang ban la ban penduna ya kajing saphriang jong ka klam African Swine Fever.